Nga ku Blei piwe kan ngistam. But hakan nikapor ka topik ke jonga kalong chapang ka jingduwai. Nakwa banyasam pi chapang ka jingduwai. But haswa bangan yasam nakwa bankeli ya kawe ka jingkeli. Lada pidon ya ka jing smosi lane ka jing thang mynsiem ka ba ni ke briew ngimla ban batai. Iano pikloi ban yasam ningkong e. Hato kilong ki parlo ki bajan e ki jong phi. Hoi. Ya kata te amla ban lai. Ni jia sam ningkong e ya ki parlo ki bajan tam e jongi. Lai kilong ime ipa lane ki men ki para ne ki parlo ki bajan e jongi. Blei haka tian ka jong u ong ba phimdan ban phimdei ban dan uwei pat Blei na lor jonga. Kata ka bamot ba ni dei ban mani tam ya hi marwei. Na mar dan Blei sho dekiwei haka ni perthai lat no na trai ukpa jungi ba hableng. Kwa ai ni ba ni dei ban bu shwa yu ningkong bat nginya sam shwa yu ya ga ai ka bang ya kundo ha ga jing em jongi shwa bang ya sam chekiwei pat ki para briew. Oi ni dan ga jing kli ialade ba ha to Blei shim latip shwa ya ga ai ka bang ya kundo ka jubab ko long ha Blei utip ya ga ai ka bangi ki briew ni asham ha ga jing em ga jongi la ka long ka jing smosi la ne ga jing kemen Henry ukwa ini bang ya sam ya ki jing e ki jongi shau ding ba ka jing duwai kamlong ka ba e lane ngim dan kam ru ban banen dat ya kata ka e ka bangin share ba Blei ndrei ka long ling ba ka jing duwai nama lada ngi duwai ngi long kumbang ya selok bat nya kren bat Blei kum shipara lo ni ne pe ha ka kitab ka jing duwai isin ai kalan nong ka ba ka khot ka ba khat khandai ka kitab jing isin ai lan nong ba ka khot ka ba khandai ka ba ong to yeng to per ta min miet ha ka ba sedang ka jing am miet to the no ya ka do nut kum ka ha utrai ani ka khot ka pen I ba lada ni le ya ka ai ka ba Blei ong ki ba ni ki briew nimla ban le Henry how Blei ka long ka bala to kan no ko para lo Blei up ne ya la ki ba du up yengi bangin phai sho ndrei dei mangi pat ki briew ki ba wa chwa ya ka jing sup na ka diam na ka mon ndrei kla ban phai sho Blei ula ban a ya ka jing tingan ha ka mat o ka mynsiem ka jongi ula ban penja yang kita kijing ki jing khuslai ha ka do anut ka jongi dei mangi ki bala dei mangi ki baklat ban le che u ko par lo to nginya duwai bat nginya sam ya ki jing jinja ki bang ya shem ha ka jing em ka jongi ni sam bat Blei ling ba ka jing duwai nama dei tam ka jing duwai ka balong ka bor ba ha ka jing em jongi Blei to Blei ku phi